Let's go. Ka nongrwai tynrai ka Shruti kaba dang 26 snem ka rta, kaba la khlad, kynnoh ba ka la pynïap ïa lade hapdeng ka jingarmet ha Perlapalli ha Jagdalpur Mandal. Ka jingpynïap ïa lade ka jong ka ka la pynmih ka jingkynthoh namar ba ka la pynkut noh ïa la ka jingim hadien ba ka la ïakhlad bad u lok jong ka u Erra Dayakar tang hapoh 21 sngi mynshuwa. Ki bahaïing jong ka ki la poi sha Perlapalli hadien ba la ïoh jingtip halor kane ka jingpynïap ïa lade. Ki la kynnoh beit beit ïa u lok jong ka u Dayakar uba ju pynbeit ïa ka na bynta ka bai shongkurim. Ka jingpynkut noh jong ka ïa la ka jingim ka dang sah ha ka jingmaïan na bynta ki bahaïing. Ki tyllong khubor na ki pulit ki la pynpaw ba ka la pun khun ha ka por ba ka la pynïap ïa lade. Na ka liang jong ki bahaïing jong u shynrang bad jong ki kynthei kim shym la lah ban pynshisha halor ka jingpynïap jong ka ïa lade. Kane ka jingpynïap jong ka ïa lade ka la pynkyndit ruh ïa ki kynhun nongrwai tynrai jong ka. Namar ki sngew ïa ka kum kawei na ka lawei kaba phyrnai hapoh ka kynhun jong ki. Namar ka dei ka nongrwai tynrai kaba pawnam bha ha YouTube. Na ka liang ki pulit jong ka Jagdalpur ki la register case bad ki la kem ban pynlong ka jingtohkit.